Hadian kajing suspend no ka KHADC ya u lengdo jo ka hima soyong uba shampang thaba halor ki kamba u pendon kamba kalaya ka bor sensyar hapo ka hima ka joint action committee jong ka hima soyong mata kasngi hapo ka jingalam uba purning shabong uba dei u chairman jo ka JAC kalayo ban ya kando eu deputy CEM jong ka KHADC uba dei khmi ru ya ka tnat elaka uba PNCM bandawa bamdei tang banshu suspend rei de ban wengno ya u na ka khet kumulengdo bat nakaliang jong kahima kada waru ban penlong no daka election banjit thama ya ulengdo bapura jong kahima shu nakaliang ka JAC kamaham jur balada ka council ka penne ya uju ka JAC kamban se ban lum ya upat ba ban persya bat wat lada ban tur sya KHADC ru kapor kan sabatai la ban rapu chairman nakaliang jongi kum ka joint action committee kun ke jar masoyong mentang sengi lawan ban kendu yo ba pen sengan ban budin lor ka jingdawa jongi kum JSC kabalane la slam kene ka jingdawa jong JSC ka dai ka la sedang lu standar pandai ter du ni si ba menta ka ba nakaliang ka JSC i ya dawa kita ka jingdawa ka bang kwan ban kan ma ko long ba halor ka jingdawa ban weng no yo ba sampang thapa na ka khet lendo ship dan masoyong kum ba ka long hadin ba ka jingdawa bar ka jing persya ka bajur ni kun ge jar jong ka hima soyong hapo ka jing alam jong ka JSC wilayah bi pajba haus na marah hajar RQR rambaklah baik ba kita kisnam nilai bi pajba bat nak yang sosial kelas suspend jau hak atrik Desember jong na majar wa ti hadin ba suspend jau ba semang thaba nak yang sosial kelas thung jau ba si polok kumaditor bat kumba kalong mentapat nak yang sosial ka thung jau ba bidion lengdo thaba kum akti lengdo jong hima soyong ti ke bangi kwa nak yang jongi ngi kwa ba nak kum do nak leng susil kedeban weng no iba sempang thapa nak khet jong hima nak khet do sip jong masoyong hadin ba suspend je ba sempang thapa nak leng eksekuti jong kan susil kala pha sya inquiry officer ban baru inquiry ti hadin beladap inquiry ngi jeng tip ba nak leng ka inquiry officer la pha ya ka inquiry report caka eksekuti jong susil ti ke bangi ya kan menta baru deputy CM kolong ba ngilai kali atau lah depan pulen em itu ka inquiry report nakali yang deputy yang uang ba umpat depan pulen report ke bang ikwa na lenjungi long ba depan perstat no ban kloi depan pulen report bat lada don ki norim ki baskam na lenjungi ngalap ba don ki syak norim baskam depan weng no season don ya ka kalen do ship ne bas bang thaba na ka masoyo tipin sai na i Salman jongka JC tena kalian ke JC hiru kadon tangkau ki kantin ke baong lada don kinu ki menteri la ne ki leng do raj ne kinu ki bri ki badang ong ban tangkwa ban pene yong ne uju leng do ban ong ban wan ha keju ka khen tena kalian jong na kalian ke jongka joint action committee rengkat bagi kon ki hajar ki masayong kila long ki bala koloi ban mi madan la kalau hadus kumsel la kalau hano honuru ban persya ya kan kam ti lada don la kilung dok rai lagi badang kwa la ne ki eksekutif jong kan ka hima kum bakal ale don bor ba pas yang ne basnai kan ka ak bakal asna ndai kum datip dak dar hima la susnar ke eksekutif reina kaliang jongi imsim don kita kejungon ndai lada don kinu pada bakwa pada ban penne ha keju konong rim ya uba sampang dok tena kaliang jongi ngi long kala kloi ban mi sakmat ban persya ya kan ne tangkatang ko banong bat sakawiru habidai bat kumno korkum jit yang kilung dok ru tena kaliang jong joint action committee ngkat bikun hajar hima nak besai ni keren baik cabaro ngkat baki eksekutif jong ka hima lan ni kita kilung dok rai ni sorda lan ni menurut ki badan eksekutif jong ka hima tinggi kwa bida election jong pai ba baik baro yo banjit ulung dok ling ba kejing jit pai ba baik tang kata presipon ta kumba ka JSC na du mensua kai layai dawa ba la kumno de bandon la ka jong ka ak po ka hima soyong ka bandon la ka jong ka ak habi de berisa kata de ka bangan nang liang ka JSC la dawa ba la kumno de bandon la ka jong ka ak na banyan be kenti karu banyan be yan ti kum jong bisa kata te ngiyo jing tip dang sian ba nang liang ka sumsel kala daban pas ka bil jong ka hima soyong te rei ka bang ikran ba deputy CM menta kalong ba ka jing pas ya ka bil ta ka estimati jong sosial kam jam la ya jong gelti kata kalau ba nak lang ka hima kala su let's say kala IT kala pa ai ta ka draft bill sa ka district council claim don ka public consultation
Nai lang jungi kumpat ba nong song kun kerja nong song jong hi masuk yang ngim jo jing tib ye. Ke ka bangi kwa long ba lak no long ban pas ya ka bil jong hi ba. Ni hab kum ki kun kerja jing yang masuk yang ban pit lang ke ki ba ki kintin ki perung to. Long kum balong mentala supas lendat. Ni ki kun song ngim tib ke bal tho ang to ka bil. Te yang mentang ngi la yakran ba yau dipti siam bat i dipti siam ila kular ban ai kopi hangi to ka bil ka ba ka susel la pas ada ngi la yo to ka bil ngi sapet ke ka ba ki tho to ka bil kata ka ba ngi kan menta ha si la dangi pet ya ka statement jong u ba sampang thaba ha bai dei bat ka inquiry kamdon lenti su ya ka susel bakan penek yo ba sampang mar ke ka ba ngi i ku labun ki kendon ba pen khen ha bai dei bat ka pisah pilan lelei nuksa kum exercise kata long nuksa tingi we exercise ke ba sampang thaba u ong ba ka exercise ka hapo ki hima ka bi arpoi hajar sisna te hendai ka bangi lap nak lang jungi ka ba tangga bangi lap iru ka poi ka silak sa pro ye plus poja sisna te hang ne ngi sutu ba nak lang ba sampang ulam misuse ya ka plateng ka jong ka hima te skiwi we par ki benta ki bangi nak lang jungi ila lap bat ngin sapet pat ka inquiry report ka tho te hendai ban ong ba nak lang ka susun kan penne yang ba sampang tabak ngasu ba nalang jungi kam nim na piden ba lor ta kan ngriam ba lada nagalyang kan susul ka penne yo ba sampang tabak nagalyang jungi kum ki noyalam jong aje JSC kut ke jari mas yong ya ban lech pa ba bat lada don kam penne tur pa ba hang ne pol selo kata kan sa batai ka po ban ngilai kan da ka basai ba ngi pan kopi lang yang to inquiry report mar kum ka JSC du man swai ngilai complain te la kan dong ngi kwa ban yo kopi ya ka report tenelang i Dipti siam bila kular yang biasa kopi yang tak report. Kau ipat ke benta ke bangi keren. Habai dei ke kendu jongi benta. Kalong ba lada yau ba sampang la ban weng do. Nak ket jong ulung do sip ngi dawa yang sosial ba la nong do ka dei ban pelong dak election ke batamai. Ban yo jit yo ulung do papura. Ngai iba haka jing tung ye ki administrator ke jing tung ni acting leng do ngi ban kalong ke jing pentron jing secara kadar po mas ayong. Kamuan ra ya ke jing ban bahan ma balai nomor ba. Ngi maki kumki acting lane kum administrator kuna ban sol fer ta jing ke ba kumki khun ke hajar ni mas yong ikendu nak ta daw long ni kwa ke JC ke bangi kwa long ba la ko nok no dei ban kloi no ya kan ka kam ban tung ane ban betha ba kan don da election ka ba thamai khnang ba ni yo election yo uleng do pura